Te nga kwah ba phin peit ïa kane ka jingthoh kaba por ba nga wan mynne nga shong puson bha. MDA. Dei ne ym dei na ka sorkar jong ngi ba ïalap da u Conrad Sangma, ba don ka UDP, HSPDP, nangta ka BJP, nangta tip sha da ki P. Ïa ka nang MDA. Ha ka miet sngi U Blei. Ï, mynne u Bah Charles u ong U Blei un sa jubab, hynrei U Blei u la dep trei. U ai tram hap u die. Hap ne em u die, u dum. Hap em? Te sa tang wei. U M bad u A ka jingma. Dei ne ym dei de? Sa tang u M bad u A, te ka mut na ka MDA ka poi sha ka jingma. Te hangne kaba jingkylli ïa ngi ka long ba kum ki kynrad sorkar. Phi sngewthuh em ba phi dei ki kynrad sorkar? Ne phim sngewthuh de? Rah ine i kti jong phi. Rah sha jrong. Ha ka sngi thep vote ym dei ine i kti jong phi ba jied ïa u MLA, MDC, MP? Ym dei ine i kti jong phi ba thaw ïa ka sorkar? Te phi dei ne em ne ki kynrad sorkar? Te phi don em ka hok mynta ban kylli jingkylli? Ka surok, ka paip, ka jingkieng, ka twa. Ha? Ka khlieh syndum ka hap. Are. Kumno kumne? Ka border pat de la lila. Tam dei tang kata te. Map ïa nga khyndiat. Lai tylli ki kieh. Por lockdown, ngi dang ïa tieng ïa uta u corona, ka sorkar ïa ka kiad pynpoi ha ïing. Dei ne ym dei de? Ynda dep nangta ngi dang ïa kulmar kata ka border, kulmar ka ïew. Ïohsngew ba la pynlong pat de ka Meghalaya ka jaka khlai. Wanrah ïa kata ka Regulation of Gaming Act 2021, pass ïa kata ruh ha u bnai December shuwa Christmas. Te ynda la pass ïa kata mynta kane ha u bnai March, ynda nga la tip ïa kata nga ong are kumno mynta. Nga leit shapoh tax. Nga ïakynduh ïa uwei u officer heh. Te nga ong ïa u ka dei mo ba phin pynkylla noh ïa ka Meghalaya ka jaka khlai. Ong Bah Erwin kata te ka dei ka rai jong ki heh. Te nga ong mano kita ki heh, i ong ni ngan batai ruh ym long tang ba don hynñiew tylli ki application ban buh ïa kita ki casino. Ki ïa hapoh Las Vegas kita ki film. Ki leit ïa khlai, ki ïa dih ïa bam, mo. Nangta sa iwei ki hangto ruh phi la ïohi. Mynta pat ki ong kumno. Kin buh ki casino. Kita ki jaka khlai kiba heh bah. Kiba kin wan ki riewspah na bar kin pynlut pisa. Ynda kylli pat de ki jong no kita ki. Na ki hynñiew tylli. U ong uta u officer la pyllait lai tylli bah. Ong mano? Ong ngi ngam long ïathuh namar ki dei ki jong ki heh ki hai. Ki ïohsngew. Te sa uwei u K la poi. K ba nyngkong la poi ha ïing. U K ba ar u rung na border. Te nga tharai sa u K ba lai ruh la ma. Ngan ym kren palat ïa kata. Shu ïa sumar ïa ki khun kynthei ki jong phi. Shu sumar ïa ki khun kynthei ki jong phi.